Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KHADC hakasi baar kalabu jingkili halor ka jingshim rai ki board district bankhang ya ki toll gate ha dihar khlam da pintip shak council habakran chikila pathai khubor UEM ka district council ubadipet ya katana development uba powel soklet ulong baki board district kila day ban panjing shai na ka district council hashwa bakinya chakmat bankhang ya ka toll gate ulong bakani ka jingle ki board district karib hoy kalong ka baklam akor bat kalong ka baiben ya ka district council ngimdei ki seng bhalang lani ki weipat ki kinhun ki bashim pisa bian ngilabu ya ka toll gate na ka jing ai bor lingba ki kendon hapo ka 6 schedule ngiklemle ka aka ka babian laong uba powel uba soklet ula therting e ru ba ayu ki board district kilale ya ki tu ki kinhun ki bashim pisa bian na ki truck ki buckets air ulabu jingkeliru babalay ka board district kila shusngap klem le AA nadu bakilatip ya ka jingdon ka toll gate ha dihar nadu ka por ba sanshar da ka EC ba menshwa Henry menta bala sanshar ka VPP pat kasdang mantuklar ha ka jo ka por uba Winston Tony Lingdo ubade UEM jong ka trade ulayathu ba kani ka kam layo da uba pendap lang Lingdo ula depan submit ya ki kot kisla sha deputy commissioner karibhoy Henry ha kata ka por ba ula let ban submit ya ki kot kisla kam shumdan kanu ka jing ujor naki UEM in charge jong ka trade but revenue kani ka gate ka basha hang ka dei ka jong ka trade di nakaliang ka jong iru nakaliang ka office ru ngimsim na le kanu ka kam ka bolong bian kinda ai itu I brio I bio ya ka kam ru ka work order but haka sengi ka ba ipli ha khatsan tarik I shwai kata ila yo ka NOC ka biang na ka shnong ila ai ru ka copy hadin bengi ai ka work order I da ka tu ka ju ka work order ila xerox ka tu ka work order ila ai ka copy shaw SP office na ni shaw officer in charge thi but haka ju ka por ya ka district commissioner city DC city Henry hadin ba kila dap ai ki ki kot kisla khamtam e ha po ka office jong DC hang thi ki kham ong e ki snap bet di maki pada namar bakila ayo ka work order la shi banai tam shwa bakin pili ti kila sngo thu ba kim long shu ban pen slam ya kata ka jing krong ka jong ki ti kila let ha khat santarik bat kila krong bat ka ba khampla shu ka long ba khat santarik na kaliang jong ki pulet ro ki escort ki I security ban krong ya ka to ge di pinda I kuma pila I ki media report sebo per ba ka jing krong jong ki bayo ka work order ru ki kham krong anu belong bi ai kinda ai la ka receipt hi kat kum ko report bangar ngayo I kum I in charge ngai I ba ka receipt ka don ti kila abot thik ya ka kandon ka bangi na kaliang jong ka district council ngi la pha lingba ki officer jong yang ni ti ka ba lungo kum ba ila panchai I ba poel soklet na do menya ka long ba balay kim ai ngi da ka jing tho nga hadu manta nga nang up ka jing tho na ka district administration nang thina po ri boy ti halor ka jing tho ka bakin sa ai tingin se juba ba kalanti ka badai ti tangi tai khindiat I jing panchai khanang ba ki pai ba ki ba pet kini khubor ki bami but nang ni shakmat ru kin smooth ho ba nakaliang jong ka EC ka jong I bat khantam nakaliang jong kini ki gates nakadei ka revenue na nakadei na ka trade ru bangim num le ka nu ka kam ka babakla kani ka gate ka bangi aing ti po di haru kala don na du miswa kala don ka list ka jonga but kino ki gate ki bomdon ha ka list ngam ai ka ki gate namar ba kila don ki ba ka belawan banchu ya keren bat nga ba gila ban set ki gate sang tang em ki bomdon ha ka list ngimla ban ai ni ai be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don ka list ka bala judon na du miswa ki gates ya kita hai ki gates ngi ai nam kadan ka kondon pa haban pan jengget na Ministry of Road Transport Amiti dia kata tam pada kasulong oh ni lale baru ya kita ki ya kata ti ngapala pan pencai kata ya ka ba mantamo Henry ngila bodu ki kendon berkhoi mal ku mongong pi men ne kani kam de ka giat ka batamai kani kala don nadu miswa kani ka giat ti ni habang ai ka list ba ka don ngila ai be ya ka work order kat kum ka list kam don kanu ka giat ka bangishna thamai na kani ka isi mo kani kamot nam ta ki toolgate ki bathama tenre kamala ong di amtan kini ngi renew be tang ya ka contract jong ki brio ki bangili se ga diet te kamdan ke ko bathama ta ka don ka bathama ki definitely ngin ne chata kamot maka da don ko working plan tenre hadu menta kuma ki mene ki kini ki exist ne amde tang hari boy ki don haban na hamana ki district
Dan nakalim pasti government ke di mana aja kata ka jing tho na ni ka notice tu ma bang pingi dem lihat tam tani kamdan ni la check ya record kamdan mo kamdan kan no record kemumut bang ni simbek bagi ni gigit kilong legal ban ngila ban pentrikam ya ki kemala pentrikam daki isi ki bedem na du ki snam ke baladab kam simpan kan no ko bathma tin rai ka balangok ngai pimne balai balang masih playing it on the first day itself te kala khang no nga suspect bagan ka jingle jo ka tisip ka chana ko riboy ka don ka ke ba wan nanu ngim tep kata ba ka to attitude jong to masih balik khang ga ge lu klam kanu ka jing tho ule khang ge la fili ki pulik kili ber kam yo beri kira bak aras waran ni ge ke elected body te ka bala Einstein ka concern ka India lamba ka 6 schedule ni de kita ki NGO nani kita ki kang bengin bukit ngida le ka tiga badai I kumbakan ni ka district administration ka 3 in kumita ki second class jen na kita ki beri ki bam ya khaman te kat ka office jo DC boy ka badan ki staff ki babon badan ki department of affair ai kin tak jing tho ni te ada question this ana ngi lele be ai ngin khangi de la de mda kam da ka district cha bukan kan te nga shi I bakan ni ka jing le jo ka kalong insult ya ka sekonse kalong insult ya ka dorbar shinong kalau ai no si bangin play ka membuat bakar district administration kam boram kam khain wat ka derbasnon ki ai no si ban bu atau kasnon ka jumki te ngaso bangan padam jore kan dia ka jing le jo ka office DC boy Syaki Gui District Kindon ki gate begini kam simdan kan kom tahan dai kansan te kan ka pon kan selalu ni sa te kam hai kan ni namar ba ni la check ba kam don kan ko ta ka jing tha ba kum kata kam balong ki kan ka ministry kan rai ngek bagi ki bagi dehi asing tinggi ba don aslam ki bagi dule na kapor ki bala mandate du da ka schedule ya ki disukun se bakin kala ki revenue back in post tax halok tu ki track pek nang ba ka district council ni ka EC ka batmai ndai ka daitan ka tai ka jing penchai ka pangakwa amat penchai na kaliang ka jonga ko yam jong ka triet o ni kam nimshim la khat tender ndai ni khat ka application internal application hang ni po ka district office internal application internal Kadang ka hang ni ibu gi public notice hang ni po ka office ko jongi di katai ka dei ka bangi jule na baro sikat tu ka na ki ki isi ki baremru ni jule ka tai but ngiru ngibu dai itahi I jing penyat bala penyat ka office kan ni ngibu da ka public notice hang ni po office but nang ni syakmat ru ni hap up ya ka feedback la kala ade nama kidon ki gates ki blai don hapo ka court case su ngidang up ya ka judgment jong ka court ka ka baki betha ingi nang ni syahmat bangin le ni kloi bangin ni trailang bat no ru abai dei bat ka district administration ru ni kloi men trailang nei kum bala panchai ba powel soklet men ka dei ba long lada ka district administration ka shem ba kini gilong illegal hakmat jong ki kidi man ai ringi de jing thok kanang bangiru ngi yo man trai lang kai nyim sim lawan hang ni bangin pen khenya kan no ai hendrai ka shudai be tang ba ni kwa bangin ya buat renti ya ka bala judon ha ka district council borosh ka tu ban ni kwa ban le ye kinu ki kam ha ba shet ba shar ke ko ka signboard ka signboard hang tai ka notice board jong ka district council kamu kamdan public domain kan dan public notice jong council mana ba yo ko boyo di ba pendap lang ding do ila yo ka NOC ru Shwabin penyang ni ka gate ang thiru kila don ki kot kisla ki bila pha shangai yong ba ila yo ka NOC na usnong ru ti naka NOC bi yo naka snong ila su lang bat ka work order ila ai ko copy siapa SP office sethi ila ai ko copy siapa DC sethi ndai ko mangalong pinado menne ba nakaliang jong DC sethi hadin bi ila yo ya kata ka sithi na kini ki ba yo kini ka work order ru kim sim la juba panu kim sim la ong long na em ban krong ni mlong ban krong ru ti ki bukli ha ba ki ayo ka bok ada ban pen trekam noi ka kam ti kilai sedang noi ka kam sha sha te dei tat nanda ha ka tu ka sngi ha khan ru tarik margi plia khasan tarik ba dei tang ha ka tu sngi khan ru tarik bakin sawan ki district administration bagi sa kham ya ka tu gidan bai ka value gidan namar ba kham ka value te in trekam kom nohi but kani na du bangiwan ka EC ka bathma yang ni pentikna bet ba kinu ki work order kin David Shees nem be tek im num la ban ai ars nem ne license nem south nem kan David Shees nem be tek di based on that ni ai ka work order kada don ka agreement kada don ka work order ka bani ai ki party ki bayo ki shimli se ka to ka gate Shees nem be tempat no ka do dengan baklang ada prapu hajar
Prapo haja sisnem ya tu. Instruct yaki bakin deng do ID nani bakin da don da ka receipt te kuma PE ka receipt ka don ni gitu ki bakrong tu ki da ai da ka receipt ya gitu ki non tribals marka ni ka dai ka checking nam ta ki non tribals mo ka tu ka gate ka dai na ka trade department ka dai ka checking nam ta ki non tribals ti ki da issue hi da ka receipt ka long transparent everything ka long transparent ti kumba PE ki reports pag ilong illegal dai kam dai bolong illegal kalong illegal ti kita ai dekat receipt bat kinda peniyang hidu kayak kali rum dai bagi obstruct ya hapok kan national highway kita tan juga baile ni dengan ngai film ki reporters fila lek tu sengi situ fila i ya ka jaka ka blashna kum bla shai ba puan do mene bakin da tan ki kali ko baile kim sim da obstruct ya kayak kayem juga kali kai tang pade haka bakut hi ka sulong nom ni ba ni up ya ka jingtho na ka district administration in sa act upon that kajing thok namang hadu matangi pat yo kan ulu communication na kalian jong ka district administration nanti na ko ri bhoiru ba ni le kom no ni shmat tin kalian gujungi kum ka isi tin mi ap ya ta jing thok bat ngin sa pentip ye phi ki nong pathai ko bor ke ka bangi de ban le nang ni shmat mo tin labiang ba ma ban bu ipun toll gate check gate lam da yo jing bet na ka Ministry of Road Transport and Highway te kan la pan jing bet em na ka mod pa lo ni ba ibu e ka ta kay ko mga og mene ka NOC ngila yo na kasnong ti limba ka to ka work order ngila ay kini gi bashim ya ka lease ba kin ay da ka city ni te kumba ngala ong lu mene ba hadin bangila da ay da ka city ya ka district administration ya ka office ng DC city kimshim la juba bi kimshim la ong long na amlong ban peniyang ni ka giat ti yang ba mentangin ap ika jingtho jungki na stit jungki tengam tip mo ngam tip ide fi yo ay ka allegation handrai kai ka ba bangin ni shailang bangin ni tip lang hang ni sulong na tangani ka way ba nakita ki khnai ngot ki ba piong ba ngila pendu mangi ni kham pendu ni shurikol ka way ka dai ba nga sukwa ban pentip fi lamba ka lat pathai ku bor ka jong phi ba shwa bangin wan chimti mangi ka isi ka ba thamai hang ni ka isi ka barim kalau ada renew ki work order jong gitu ki beriu ki berim hadu dan ki bla renew arsnem license ti nga hadin bangiwan hang ni ka isi ka batmai ka snow ba kamlong ethical dalileiru shwa ba pinmi ka isi ka berim nang ni kalong se bangin pentmai ki kam arsnem license kumongong bende kumbi kili ba kani ki isi ka batmai menta kan shim ya ka sinjam nang ni shahmat ba kan dai bet shisnem bet kanu ka work order kan dai bet shisnem kenang bangin yo ai bentalang ya kiwi ru bakin ya shim bentalang bakin parsupiet bakin yo lang ya kam bajam andai ka isi ka barem ngamtip hakanu ka benta hakanu ka nongrim ka shim ya ka senjam ban pentamai sho bakan mi nang ni ka pentamai do asnem license ti ka isi ka pentamai din baka wan shim ti ka su bakam long ka bar dai ti ngi recall no ya ta handrai ndai tak bangi recall ru nginda refund ya ka pisa ka chungki ndai bangi le ben ya kiru kidang dai ki para do para snam chungi ngi refund ya ka pisa kila don bang initiate kila wan show office ban initiate ya ka refund ru kila don la yo dan benang don hak proses menta ti kita ki kendai teli ba pi ong mo pi ngi recall ya ka file su jongki namar bangi smo ba kam dai ka rukom ba shwaba kan isi ka bodem kan lek no kan renew ka ya ka kam license name source name ti kata ka dai hangahi bat kani ka isi ka batmai ka smo ba kam long ka ba dai ke kam long ethical ke ti mo nginya ailat ken nang ni shahmat takadaw ngila ay kren be takaba shy be baka no ka kam nang ni takadai ka kam kabay day baka district council kabay day ban ai biki work order na di ban ai lease ki briu shabab kan day be she's name subject to renewal information bro khandai ngot kilen yam shakut hendrai kat tu kat ngot kila let kidon kibala shimno ka kisu hadin baki lawan bani kendo nga personally amang pen smuthu ya ki ka baki le kam day ka badai ke mo kita adon bepli ki belaya sutu ti kilaya withdraw no ka kes ka jongki ka don ka ba ngi haban up ka court order mata kadang don ki hearings nang ni syahmat ti kita ki dai ki updates ka ba la ban ai play jofi andai details tengam num pat don ki files ban ngi bangin ai details syahfi ya si ha nang ni syahmat ila ban brief fi khamlong details mo dan ha ka court case kila recall ti ngapat yo ya ka official intimation ni ke ni di trade ki kani de trade gate nadang keren tang ya trade gate mo ka bakran iba kani ka revenue gate mangilai kle lang ba revenue ba trade kani ka jikot fi yang i og jikot yang imta sing fi kalau hadir ba di dan katukan ni mo ki boleh pun
Sikini ram juga parti jongi ya ka bari ke jing khang jongka district administration ya ka jaka lum khanya jongi thia po Bihar River district tinyak deng jongi ni so ba ketua di kam jongi ka KHDC tega ika bangi ko amat pau ka pol ka lomba ni pau itu sokhya ka bari ketua ka jing khang sendat na tedang jongka Boston Shard River district barang ni pek makat kum ki artikel sende ki a jongka six schedule ka ai board ni ka discuss mangin lum ki khajana mo la kalong na free la kalong na ki animals but ni ki de kabi ka wangi ka sengi su lum di ai ma don bokono ne ka de ka don ai board la ka six schedule ti ka jingbu et ba kadam turu ka dan ka jokono rem tu ki ba lum khajana tu ki de ki ba ayo board ni ka yang ka discuss la ka lem jong em jok revenue la ai ka work order but kitu ki kenhun ki balom tur ki dei ki ba layo NUC na kalen dong kasinam lalu kataru kam dei bagi sulum badum na habari ndai ngara sna da kaye bakla dan ru ka signboard ka blatho sign to ki HDC ban abang ye lumut ko ka khajanaru ni dei ngila ada kerset mo ada kerset de kam dei ka bangi sula dan board lagi pen pau tu sosi ban kalen ju board district i kumbaka kenyangi mo yu kumbaka kenyangi ka di sosial bengilong tangkum kita ki NGO dan jadi kita gi gunda gi gang ki bersuyen basu dawa pisah karena balap kan macam dan dai ke bapa tu kalau ke pau sai ni la le da kalem ti ke baik kan ti ke buku ke basai dan ni solong pat klam kono ko ke jing tho klam ko ko kan notice bikin ai sangi bo ni pleh khasan dai khasan kan ru la khang no tingi pen pau ke solong kan da dai ba kana kata ka bagi sulum ka lenti ke bendai kum ta ka bor trong sarkar ngiru ke ka bor ka elected body ka songsul leban ai de ke notice kan chingi mo ngi don kam kata ka jinga trilang de mangilom taki khun ki bangi su dawa pisa te ni question ru ye ka bor sanchar ka river district ka ik ka bar le pat ki junglum khajana ka bagi anya thrai phi baro phi ye kini ki bana ki badap ka don ka junglum khajana ne ki kali ke sia kum tar shanu ka ja ki UDC joga river district ni joga district council mangi si tulap igin trai bangin penyai de ki babun ki kam ka close ka fraja ka section ka ong ba ki district council ke la ban collect tax ke ba impose ya ki khajana khanang ba kan le jo bur ki kam joga district council kan thop ru ki babun ki kam na kam ta ka imnak salang da protection ki thau tingil ngo ba na kaleng jo DC ru bhai ule ka long insult but sai sing anong biang kari gajing le ka khlam akor gajing le ka bam judon hande kari kasi gajungi kari gajing le tang sati share thor ba khen bari wari ka do basna Ya betul. ek glade ke kredi minum dan tik mo Ya di tolong ki kau kan district council kam sim option lagi isi baru kam respect ya kata ka ding tuan di sini. Nong ki balale kin. wi kata why not ni long bakloi bengin ya trailang ha ba shai bi ke mo nang ni syahmat Aduh, kat kum kalis bangayo mangangi don khatway tali de ki ba operate ki don try tam kumbah nyau ne patli namar wat lang ayo kalis makanaru nga kham implement dot ya baro khatway tali kiles kai ngi da pha de ki jong ki staff ban let ka dang long feasible ne em bangin bu ki get sam tu kai halin ka jing ujor halin ka jing od jong ki pat ba nong song jong ki ong ba ki don ki gates pengim don kam shu ban bu tingi kham bu shu tina gini ki khatway tali ki gates light tali ki gates ngina pandu kani ki isi ka thamai menta ngi kham bu shu bangin krong di ngin sai pe ye gini ki ba dang sa ki gates su kalong feasible na ban bu di ladang iyo ka jing tho na ka sarkar ngin trai lang bat ki ru ngim don jing e te de ka shlong nom ta ko mga ong na du man nei phi ngi wan hang ni bangin kran bangin trai ye ka kam ha ba shit ba shai pe ta kalong ban bu ngin bu ta kam long ngin weng no em ka tu ka gate ba fi ong phi ba ujori ba hibeng kham ujori ki gate sha light na constituency jong kadan ka jong kadan artli ki gates ka wei kadan po mo oi kadan ka wei po mo khanu kadan ka wei ka po mo khanu ka badai na po ka treat ka tu ngila pensange ka tu nama kala pensange administration ni ka tu nim shim la shim ya kanu senjam bangin sedang biang ya tu ka gate te ka tu ka gate ni kham pen trekam ya du taru ti itahi jing percaya ka bidai bat ka jing og jong pia ka bidai bi emily jungi ba having stone kharpran ka tu ni khampan trai kam adu taru kam judon nakar kom jongi ki jamai khosi mo ni ha bagi don kinu ki bale bakla ki bal angin ai la ka jing tho ni dia de kalti ka badai ni dia kran rahmat i kumbakan di kar kom le jong ka
district education dari bawah ik makawan ra kar kom sen shar ti sepor ri thor te ni yang ni ka district le bakla ki ma te bakla ki sang ni ara ka jing thong ni khot ni penstu dan dari kalong kham ko ra do kata kalong insult do kata ni ka board do district council te ni so kya halor ka ne te nakam ta ka jing shai kan khana ba ki pai ba ki shai ki boy ka kali balai kata ka district council ka pediang kita ki khardop dan rai ni PPE ban nanu kini kisnam ki berada kiton ki jaka lum khanya joga district council kelang-kelang ki jaka ki bahaba po urusan joga district council ke jongi kam simla don ke jingle ke bakum ke ni kan sang balai ndala yalam da ka CVP ha ka ba ha ka isi pat kami kan san ka bakum ke ni